Uwe usamla lai post namrta ula Shah kemno ha ka arpusau terik yayong na umlengka namar ki jingkren kynthoh ki balong pyrshah da ke bapnpau ke kyrshan ya ki lehnoh ki bale ya kam thombor basirkhei ha Pahalgam Jammu and Kashmir. Ki pulit ka special cell ka East Khasi Hills ke la kemno ya une ubrio ubakerteng usai man Syllad lai post namrta na ka yingsa jong una umlengka. Namar ke kynthoh ha ka video bala penmi da ka North East live jong ka kynthoh lingba ka Facebook. Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Vivek ula ong ba uni usamla ula ay kerteng yala de da uman Syllad ha kine ki kynthoh. Na uni usamla ki pulit ki la yo ru ban kurup no ya artli ki mobile phone bat la register case ya u hapo lumding jiri police station ha ki kendon shispa khatlai lai shispa khandai punriu iwe shispa sau punyo BNS. Ula pentip ru ba on yalam tian bishar ya uha ka arpsan terik ya yong hapo ke ying kasyari. Ha ka kynthoh ha Facebook, une usamla ula penpau baki lehnoh ki dei ban le ya ka bakum ke ni kakam thombor pyrshah ya kini ki jai benriu ha ka than chate la mingi ka babu jingma ya ka jing ya long ka wei bat ka jing ya teli jong kari.